Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong Kani katayaw ka baladep kalong katayaw ka ba yang ibarok kinong shnong jong ka jila Meghalaya kabangis ngo si bas ngo kya mansim haru kata nakajingja ka ba sha siat yap iwe inong shnong jongi iba Chesterfield. Thank you. Ngatharay yaki bahayeng bahasem lele kalong ka eka bapan kathang mansim bat ka bamla apadiang namar ba compare lada idei ita ibadei i HNLC balawan pendem wat compare lada nya hab jingmut ngi hab jingmut bat kita ki aka hendrei ka jing shimno long ka jing embryo kumne kade ka bangila banong kalong ka kam riu klau ka kam le no bat balek da kane da ki bor ki badei ban pet baki bat ya ka an baki pet bakan don ka shong suk shong san kalong ka ka bapen sngo bitar bat ka penlong yangi ban bu bon ki jingkeli bat mangi kum kinong shong snong ni dei ban yai keli kita ki jingkeli wat lada ki long ki jingkeli ki ba long ki ba jenjar ki ba penkhia jingmut yangi hande kari ka kamram jami nama kani kamde ka sin ka baning kong ka bajia kum kini ki jing shimno lo ki jing embryo kani ka bajia lele ngangam kwa ban ong baka de ka ka encounter killing fake encounter ka long no kum ka assassination kum ka murder jong uwe nong song snong bat kum kini ki jing jiang ikan mau haki ar hajar mosha ki than mau prem la bun ki khna ki basa shimno ki jing im jong ki naka jing kano baki de kita ki ba don benta ki ba de khot jong ki sen repair ni kan mau ba kla judon ki shooting lo kum ha William Nagar hau ar hajar san ba do no ki jing im ki khna pule hamuk hab hendri bun sin ni ki nong song snong ha ka to ka por ni klik ni dom ni kli ni le ki iki ni pen pau ka jing persya ni protest hendri kim jupo she ka sarkar ka pen bana inquiry ngim jio I tiki inquiry report bat ka shukut no kum tu bat de na kani ka dawru baka jing shong suk jong shngan jongi kamlong ka bayai ne namar peace if it has to be a long lasting peace it has to be a just peace there can be lasting peace only if there's justice ka bamut ba ka shong suk shong san ka bayai ne kan wan tang lada ka don ka jing bishar hok ngimla man chuklet no eki baja ti de na kan ka dawru banga sngo ba ni habu jingkeli mentai ka sarkar mo na marba hadin ba ka ja ka ne ngio I ba kumbalong rukom kumbaka batai ka an ka Meghalaya Human Rights Commission suamoto mut da ka bor la jong baka yu I ka don ka jingja ka ong bakan le ka inquiry kat kum ki kendon jong ka an ka babatai kam ya ka MHRC Andre kat tu kat ni singi hadin pa de Chief Minister pun bana ba kin set up kataka inquiry commission but chairperson jongka MHRC ndei bakhli ekhani timenta ka bo jing kulmar mo haka jing perkhat jongi pai ba hato kataka commission kan board kinu kita ki guidelines but ni haban kan maru ba kini ki inquiry commission ne inquiry but investigation kaya pair ba but ka inquiry commission kalongkum ka body ka ban let wat yaki baro hendrei habakut pade kan hab I recommendation ne kan shub hab betha ya ka sarkar ban le le se kala ban recommend ban suspend ni ki badon kti palat ya kata kamla ban prosecute ka bamut kata ka criminal prosecution criminal investigation leading to a prosecution kala ban jia tang lada kadon ka FIR but dena ka daw bangisu sukman sem khandiat nanta bani osngo ba naki bahayeng bahasem kila file ka FIR nama datang na limba ka FIR bakan yat ka criminal investigation bat kala ban lon kata ka prosecution ne ka jingpen saja jong kitu ki ba penyap ya iba thank you
but sakawai ru ni kwa banya puson hang ni ba hato lada ka kani criminal investigation pa de lada ki le da ki pulit ki ba de na po ka jala jongi kan long mo ka ba shai ka ba khoi ka ba lai lut but de na kani ka dawru ngatharai mangi ki pai ba ngi de ban pen sngo sha ka sarkar ba da kumno ru ki de ban persang ban bo ka investigation team ka balong independent but kani ka la ban long lada kini ki pulit ki ba investigate kin de ki ba wan na shabar kala ban long ba ki appoint na ka CBI ru but let's say na National Human Rights Commission ru la ban lon don UA member ban pet handre ni kwa pakan long independent pakan long khoi pakan long shai kani ka investigation number ba kat kidang hable hi ki briu ki badang don hi hakani ka police force hang ne manta kin long answerable hi shakit ki he ki han ki bade jong ki ba pet yaki te haru kat no kin don kata ka jing lai luit but kin slur ban le ek investigation ka khoi ka shai but halor kan ne kala ju don ka jing kan ong kum ka judgment na ka Supreme Court ka ba day but kan ne ka jing sha siat yap kini ki extrajudicial killings ki ba Manipur ba iparlok jungi I lawyer I Colin Gonzalez but ka kanhon jungi ka Human Rights Law Network HRLN ki akhon ni kani ka case but na Supreme Court ki yo kata ka jing bishar ka ba ong ba habangin ya tokit halor ki tu jing sha panyap ha Manipur police but ki naka state hi kimbit bantu klar but kin hap day bet ki brio ki banabar khnang ba kan don kata ka jing shanya na ki pai ba ro ba ka ya bet ya renti kata ka investigation namar justice should not only be done it should also be seen to be done ka bamut ba omtang ba ki hap ban bishar hok handre hakru kom bishar ro mangi ki pai ba ni de ban don kata ka jing nget ka jing sngo ba kata ka kom bishar ro ka de ka ba hok ti kita ka inquiry ka ba ong ka sarkar ba kan le to kamat ya ringi sngo tho ro ba ka bor jong kini ki commission kam ringkat bat kita ki criminal investigation ki ba ya ling ba ka FIR namar ki evidence na kisaki ba lum kini commission teng kim long admissible in a court of law te sa shi sien ni ai khublai ya ka long yeng jong I ba Chesterfield ki ba la file ka FIR bat ni kwa ban ong ru ba ngin don ringkat bat ki bat kani kam dei ka ban shukut shisngi arsngi le se kan simpor hendrei ni habban budde ni kani namar ba ngim de ban long kitaki nong shong shnong ki bas ngau to kampat wanja hayeng jonga kama adep chatu ngim la ban long kum ta namar ba lada ki don kum kini ki jingja ha ka imlang sa lang jongi ka kta yang I baro but lada ngim la ban te lakam ya kum kani ka jing pen ken pathare ka an ka hapan don ka rule of law namar lada kam don ka ba mut ba ka sanshar kharar hi baro ko we ka along criminalized but let's say kani ka jing jaru kadan shu kadan kata ka kanja criminalization of politics hangni ha jalla jongi but ngim dei ban sha bakum kani ka jing ja shu tap no namar ba let's say ki bun ki shalen det ru ki ban sha tap lang no but ngim num ju poi sakata ka hok but ngim dei dalai lei ru kum ki nong song snong ban sha ba ka imlang sa lang jongi ba ka sanchar kharar ka jongi kan sha tap talab dakini ki kam be an ki kam baman